Ninya duai kokpa jungi wahabeneng ni aingu eme bamela lumlang patingi sesien kumni kumu paitlang ujong me hagani kan opai sngi banginyo try ban mani eme ban syakri eme hoi ban yero ia kekerteng kebakhuit ke jome kenrat habang ye senglang kumni try ia dekerpat ia kejing dan rengkat ke jome naduk ke sedang haduk ke bawai jogani ke jing senglang jongi ai bengin mat ia kejing kerku ki bakodor ki bame medan ban ai hengi lengbau mensimu jome lemba jogani ke por tukur ku ingi wepi we kenrat nabang pani kini baro haka kerteng ke badan botam ke jong try bat unong penem be jongi u Yesus Christ. Amen. Ni pediang sumbhai fi baro ki parabungen ki badan hakani kapor ban sang ka kerteng ka bakhuit ke jong tribe nong pen mbe jong Jesus Christ hoit la bandan ro na preng ju fi ki badai na ki weipat ki balang ni pediang sumbhai fi kumju ba firu pinyo mat ya ka jingker khu ke jong blai lamba gani kapor tingin nya beteng da ka bangin ruai ke jing ruai ke ba arspa sauphol na ka batmai kebadan hitang hakini ke jing ruai ke batmai arspa saupho dry pen ya ka kam halaki briu wan pau akran hangi dalu mensim buram me ban pen krau dry pen ya ka kam labba pentecost tu ai jingu dry ngi ailut shame kerkhu yangi klamwai kumta bro sautli dekhan ke jing ruai ke ba arspa saupho Try pen em ya
di kani kapor ngan penpulih peneng jongi kat tu kani gidkhot na ka ktien ke jong blai ke bangi la ban shem na ke gospel Mattheus ke nong ke bar pho bat khandiat ru na ke sithi sinong Philippi ke nong ke bar gospel Mattheus ke nong ke bar pho ke dkhot ke bar pho hado ke bar pho fra ondokum ta ke kemi ki khun sebedi kala wan hau bat ki khun jongka kada mani dam yu bat kada pan ke ina ulong te ka phakwa ayu ka ong hu tu hukum mi kine ki arngot ki khun jonga bakin yo shong wei se kamon jome bat wei se kadyang jome haka hima jome jisu udaya thu ulong phimtip ya ka ba fi pan phila bandi naga khuri naga bangangan sedi bat ban pen baptis fi da kejing baptis da kabala pen baptis yanga kila ong hu ngila uyathu te haki pinyo di sisya na khuri jonga bat da kata kejing baptis da kabala pen baptis yanga on pen baptis fi ken nrei ya kaban syong sekamon jonga bat sekadiang jonga kamlong ke jonga ban ai nrei tang hakita yakiba ukpa jonga ulapan kre yaka haba kita ki sifongot kila yo sngo yakata kila yo bitar yakita ki armut sipara ujisu te ulakhot yaki hau bat ulaong pitip bagi sim ki gentle kila try khli yaki bat kita ki bakrau kila donbor lor jongki kanam long kumta pedeng jongpi lemni lada unu noru uman ban long bakrau ha pedeng jongpi doai bo long syakri jongpi bat ladau nuru uman ban long rangba pedeng jongpi doai bo long umrau jongpi kumbau khonu briu simla wan bo on syakri u nrei bo un syakri bat bo un ai la gajing im ban long gajing siuspa ya ki bobon dengan puliru na ka sithi sikinong Philip kan nong ka baar ka dekhon ka besan ban riu bat ban nyo to yo ye kani ka jingmut hafi ka bar long ru hau Chris Jisu uba habau la long ha ka dur ublei sim la nyo ye ka ban bat man long marengkat bat ublei ndre uda pen sudai le di uda sim ye ka dur marau habau la jalong ha ka jing sriem ki briu ngan puliru idkhot bufra te haba la syam yu hakerukom kumu briu ula derit ila di haba ula jalong uba kongu wat hadu kejingyap hoj kejingyap keding pna ken tutu ubleun kerkhu ya ka e ba la pensngau ni ka por jing puli na ka ktien ka bukhu jung tutu ngi duai a try ublei bo kpa jungi ba beneng sasisina try wan janjame ban aingu yeme try ban yero yeme ban mani yeme naba melong ublei ubakrau bat ubadan bor ublei ubla isnei ingi kinong pop ki barem bat ki bajan daga jing siuspa yakaba me mela ai ngi ling ba ukhon jume Jesus Christ bola wan ban long riu ban sha yaga jing yap glor gading phana hoi ban syakri yangi ki briu ki balong tang ki briu ki barem ki bajat khamat jome ndre ban penyo pat hangi ya kata kajing tingkhun kuma me melatmu nadu basdang ban ngi aingu eme atrai namar ki jing isnai ki jome lemba kani ka tayo ka blaya ji barok ko we mela penyo hangi kalat bangin yo ik jing senglang na ka we ka por se ko we hoi da pedeng ki jing deko ki bangile kendu lamba usnam balalet ri trying aingu eme ba me pentmai pat yikilat kilenti bangin yo banya senglang kumni kumu pat lang jongme batunang kerkhu kan rat ba ki por ki ban wan ki sngi ki banai ki ban wan nginang yo sisu atrai ya kalat ka pura bangin yo ban mani ban syakri eme kumbangi juyo haki por ki balalet kerkhu kan rat ka wei pu ko wei kalong yeng po ka balang kerkhui ki parabungit atrai pedeng ki jing ya yaden ti ki jing syam ki bangi mat hagani ki jing im banginang yo ya kamen sim atrai ban pet syame
ban wat ika khmat jome bat ban bot yame try ban shakri yame ki ba me mela benchat halo jongi ban shania yame haki baro jong ka jing em try namar ngilong tangki brio yimdan bor na lade bada try banyai sha skor ki ktien ka jongme yakaba me yai kran pring jongi try limbau man semu jongme bangin yo try yak jing start banya hakani ka sla khando kum ki brio ki bayane hame ki bayai bat ki bayai sno hame ki brio ki bayai shakri hame bada try ki bapen khre eladi ru kunran nagamenta ki por ki banwana try khamtam nagamenta ka khair kasni hakaba me men sawan pat ban shaw ya ki bala jet ki jongme a try to isnei ban khuru ki parabnge jungi ki badana preng ki jing pang ki jing sitom ki badana preng ki jing jongani ki jing em ki jing kendo ki ba fair try what ino ki a preng kata ki jing ka baki ki don rei to pen I kan rat ya galenti bakin yo a try ya ki jing plat na kita baro ai ba khamtam bakin I ba me medan hajan ya ka ban yarap ki preng ki jing tunju bat ki jing pang baro try ki baki ki akando try ngi aingu emiru bang ngila ban pet same preng ki baro ki bang ya limba ki ki jing em la shisha hagani ka perthai ni ki bakila nang kala bat kumbala tho ka ktien jumi shisha try nanang mi ki bapen satya ki donut ki jong ki brew ki bapen mi ki jing kuslai ki jing shamsitom bat ki wei ki circumstance ki jing ja ki ba fair kan rat ki bangimla ban jer rea try pedeng kita baro ni aingu eme ba me bolong nong aplang rat ujongi ubaya lamingi sigi chak phlang ki bajerngam bat ubapen thia engi hoi ubaya lamingi harut ki ki bajai ubapen thia engi chak phlang ki bajerngam bangin yo ki jing dan kam jungi bat ki jing sumar baro ki bangi ngi dan kam na me a try bha hakani ka poro ngi wan ban kerpat kerpang hakmat ka khat ka jing snei ka jomi nagaman ta ka ni ka kam jung ka balang ya ka ba ngin sayo ban pendap hakani ki artayo ka ban wan ka singiu try ka ba artayo hadian jong kani hakaba an sapan long ka jing jit de khat kom ti balang hakani ka balang ka jongi ku pa sesusin ku mangile duai kum ki parabanget haki yeng ki sambat kumju hiyeng mani try ni dakar pat ya me sesusin tu isnei ban kar khu yengi kum ka balang bangin yo try ya ka jing penlongi ka ni ka jing jit de khat kom ti balang ka bayat bet ka bayat renti kumbala bu hake ka tu ka sngi kar khu ya shakri ujome banyalam ya ki rangba jong ka district ki banwan pendap ya ka ni ka kam kerkhui ki rangba jong ka district bat kumju ru ki nong serai jong ka balang atrai hakaba pendap ya ka ni ka kam atrai ka ba kentang ka ba dan kam na ka menta jongi kum ka balang try bat khamtam ngi dakar pat me tu ya lamingi kum ki dekhot jong ka balang banginang yo ka men sim ban khot kar pat ka kerteng ka ba khuit ka jome haki yeng ki sam jongi haki jing duai ba jar jongi ban kerpat ba me men pensha yengi sepang ki rangba yaki ba me ibit atrai ban long ki dekhot kam ti balang jong ka balang na ka benta ka term ka banwan try kum ki briungi I halaki jong ki jing I bat ki jong ki jing snow ndre habo mensiam jome open shai yo ya kata ka batli ka baskem try khnam bingla ban tho da ka bashai ya ki kirteng jong ki rangba ya ki ba me mission na ki donut bat ki mensim ki jongi try pen smart ingi ban duai banginam khen sting ndre bangin yai duai khnang ba try nin yo ya ka jing kar khu ka jome habangi ni penlong i ka ni ka jingjit ha ka arfu fratrik jong ni upnai kupa tu isnai ban kar khuru yala ka jong ka balang ki jing pendap ya ki benta ki ba fair ka jing shakri ya me try kar khu ya ki nong serai jong ka balang kar khu ya ki long kpa ki long kme hapo ka balang hi kar khu ki long yang long sam banginang mat try ya ki jingalam jong me ha ki
ki bangi le hakani ka jing im la ka long ka jing ni dei bat ka jing shakri jungi ki ba kenjaman sim hoi ka jing dei ru bat ka jing trei ki kam ki jam jungi ki ba man ka sngi ha ki jing ya nanti jungi ki ba man ka sngi ya rab ngi ya try ban ya kit ya ka dur ki jong nong pen emu jongi khanang ba try in long ki sakhi ki jong me pedeng kani ka perthai ka ba dum ka ba dap de ka jing kan riang bro saudong ba kita ki bam pat itho yu try jisu ki nyo ya ka jing kerman ban wan shu lengba ki ei ki baki ki kendo bat ngi try ka jing im ka jing dei jongi bat ki try tukur khui kani ka por ka badang sa jongi ka jing sang try yalam milau syakri kan rat habo un shimi ka benta ya ka ban sami ka ktin ka jomi nadu ka basdang hadu ka bawai jongi ka jing sang try to don kat lambat ngi nabangi pani kini baro haka kuteng ka badan bortam ka jong try but nong benim be jongi u Jesus Christ amen te hadian kani ka por ngi nyo pat ya ka ban sngo yi ki jing ki kam jong ka balang se akaliang balang penben Kijing pen bena kajing seng kan thei kan long tang suai kene kajing seng bat kadai kajing seng duai kerpang hapo kajing penyai jong ka hospital committee ha kajing seng jong ka SCS ha ka por san beje janmet inong kren in long i Mrs. D Sawen ha ka mit balang kata ha ka khat nyu tarik February arhaja arpuway kandon ka jingkren ya ka subject uji sukres ulong ka linti syaukpa ya ka bala pensyong nongrim naga gospel ka bakat kumuyonis kalenong ka bakat saw kalokhat ka bakat kadakhat ka ban rio lapen kha ya ka ni ka subject naga subject pleng uji sukres kinong isimenta kilong Pulis tang badway, imes wanda si Sharani, but inong kren ya ka subject ilang Mr. Ojiren Tetiang. Haka jing duway, jingaseng duway si Sajan, haka arpo trik February adal puway, inong isimenta kilong, pulis tang badway, Mr. Meban Kidbok Sedam, but inong duway ilang Mrs. Patsy M. Pakanten. Haka ni kasing try ka banwan kata ka arpway February arpway inong yato kana haka jaseng ka basi bije ilong temembersan diki kharsendi but haka ni kasing try banwan kan rendru ka jingeseng I farewell yay Reverend Dison kani kalong ka jingpen ken mau baka balang kalapen bet ban pelong ya ka jingjiet dukhot committee balang haka arpu pratarik u February arja apuway kani kalong ka jingkat pat ya ki riu dukhot jong ka balang ba phinbu ya ka jingduai nakabanta kani ka kam bat lakar pat ru ya ki riu dukhot jong ka balang halaki jong ki yeng ki sem ba phin ken maulem Eki bahagian ki basem ki badai ki riu dukhat jong ka balang bakin yami pajba haka arpu pratarik u February adar puway haka por sibaje no phaisni ban pendap ya ka kam ka bedai bat ka jingjit ya ki dukhat jong ka committee balang ki jing ai ngo ki balayo lum
penkentang ya kijing aingo. Tony Dwyer. Oblake Baji happening. Yang AMA, Marmelo try, but up the Jing Ag Snay. Ivana Janjumir Karkichiku could try Kitching Imjungi. Egman Matea, Kitching Imjungi, wake, Shakri Kichome. But a Kanika Pork could trying one rack, Marjume, Kitching Eye, Kibalong Kichiku Jome, Yagaman so Hakutam Pankantangiki, Bakin Kapor. Yakaban Krishan ki kam jong kapalang, panpan klan ki kam jong kapalang. Hoy karpad me ablay to nang isnay, yakabahang kapalang kan pandan kam yaki. Idwari me ablay to isnay, ban nangkar ku kerhai, way de hot jong kapalang. Banginang laku try ban yakrishan yakam jong me. Yarap jangi ablay banginang laru ban ay li jong ki met berkiman same jongi. Yaki jingim jongi bangin shakri yame ku try. Bangin sakhi kateng jong me. Kat bandang ibet ban pensa akres na pertai. Bagi way pat kibom pari tu ya me. Kenda yoma tu Jesus Christ kunang panem jengki. Ken mawing hekadi kapor ko kenran. Kat bingin syakri lang. Gidan kami kicing lam basta jeme aplay. Leng bau syakri jeme. Dan basan misapan sengau ke kubo ni kakten jeme. I tep aplay ba memitani iban kren ap neng jengi kini kapor. Kren at bagi syakri jeme. Kiyo sengau. Shim kenati kapor ke basa. Hakateng Jesus Christ ni pani kini. Amen. Dengan peteng pat ikajing sakri kejungi ni kapor, nginyi ruai, kajing ruai ke basis pat life hukandai, na ke batmai basis pat life hunyo na ke kamrim. Apet kimat jonga banyo I ke burum ke ketien jong mepar, kamento yang ban syam kani ya ke bayo rupa bat kesiar. Kajing ruai ke basis pat life hukandai na ke batmai, basis pat life hunyo na ke kamrim. Ki parabangin baro ki badan ni kapor untuk ki pastor jungi ki teman basan ki long kapa ki long kemi kat kemi don ni kapor ki samla jong kabalang kat be don ni kapor
bat ki parabungit ru hi ki ba na ki weipat ki balang ru ki ba jia senglang bat ngi ngai khuble ye phi ka kerteng ka badan bor tam ka jong try bat nong pen mbi jungi u Jesus Christ ai ngo yu blei bo penla inga kumni bangan sim ye ka benta ka ba ka balang kala benset bangan sam ye ka ktien ka jong blei ban ai ka khubo na ka ktien jong u hakani ka por jong ka jing senglang jongi bat chisha ka dei ka jing isnei ka jong u bangal yang hang ni ngalong kumbang ngalong ka dei namar ka jing ai ba ka jong try Jesu ubala pen iminga unong pom bangan long kumni mangalong la pedeng gi babun ki jing duna ku briu nrei uyai kersian bangan angla ban jam sekhmat ban sakri u kat ba u iben ban pendap hakani ka sla khando ngidan hakapor ka ba ngila jan segani ka jing jiet ye ki dekhot komti balang kuma fitem ki dekhot komti balang ki long ki rangba jong ka balang ki baya don benta om tang hak komti balang banya benrap banya saindori ki kam ki jong ka balang rengkat bat ki nong serai banya ajing mut bat kumta ter nrei ki don ru ka benta banya tri haki kam jong ka jing serai bat kiwi ki benta ki kam jong ka balang te bat ketem jong kini ki dekhot komti balang ki bala don menta laisnam kala kut bat ngin sayo ban penlong i kani ka jingjit na ka menta ka tem ka bat mai kani ka arfratring te ha ka perkhat i kani ka benta ngasngo ka bakongsan preng jungi kalong bangi ngin yai duriam ngin yai pensitom meladi ban smart ban sting ban duai ban yai kerpat yau try jungi bo un kerkhu yangi daki rangba kiban sim ye kani ka benta ye kani ka lengkor kamde hangi bangin pet ye ki briu banong kita yun on jiet nrei ka dei hau bleu ban jiet nangi ka dei bait bangin pan ye ka jing shai na u bau men sim jong u hi un shon na ka donot jonga jong phi un shon na ka jing mot jong perkhat jonga jong phi banong atrai bangin ong yu u atrai tu pen i pat u un pen i ya ki kerteng jong kita ki rangba ya ki ba u uman banlong ki dekhot komti balang te ngam sude ban ong ba inong ba kalong ka babakala la se bangin ong ba ya ki barim bro njit banalor kata njit sei ki wei kata kamdei ka nongrim ha ka bangi yang ha bangi penlong ya ki jingjit dekhot komti balang lani ya ki jingjit teman besan ka nongrim ka bangi yang kalong bet ba uno orang ba haka balang ubala long riu dekhot sansnem lani tam amdunai ka sansnem la ban jit yu kum udekhot komti balang da ki riu dekhot jong ka balang te uno tau orang ba kino kita girang ba kadai mangam phi bangin minot ban duai khnang ba inyo ya ka jing shai na ublei tu blei habangi kerpat un ai bat nginget un ai sibun girang ba kan nungut ngimtep nrei ka bangi kerman ba blei un ai sibun namar kum ka balang ngilanang yabun ni don kam igirang ba sibun te dakata khandiat ijing kren lamprang ka be jing kren ni ka e ka bangasu ka donu jonga sifang ka ni ka jingjit khot kom ti balang kerman ba blei un ai yang i sibun te tu bleun kerkhu yang igum ka balang habangin sayo ban simbenta kum kireu dukhot hakatu kasni ka balabu te ka khubor ka bangadan biya ka ban pensngu pedang jungi hakani ka por kadai ka bangan pensung nongrim na ka gospel Matthews na ka lenong ka barfo ka dukhot ka barfo fra kadai ka weni kitu dukhot ki bangala penpuli menne hakabasdang hakajing pulis dang ngan puli biang kani ka dukhon kumba u khonu breu simla wan ba an sakri u nrei ba u un sakri bat ba un ai yala ka jing im banlong ka jing siuspa ya ki bubun kini ki kentien ki jong try Jesu ki ba ukran ya ki senran ki jong u ha kani ka wei na ki por jong ka jing ya dan ti jong u ha kani ka slak hando
Try Jesu udang shuan pai na kata gajing don jung u sesilang kawa Jordan. Kau mengitip baro try Jesu simpenut ya kapor jung u laisnam hagas ministry jung u lani gajing sakri jung u simpenut tang si jaka namaru ong ngadai banet ya ke Israel baro kuwei. Ukun mau ya kita baro ki badan kam ya u. Ti haki jinglet ki babun ki jung u kani kadai kapor ka bau dangwan pai nang tai na siliang ke Jordan but udang dap keren ru iki kentien ki ban haka jingya lenti la sigidon ha Jericho kata jingwan pai ki dang ya lenti banet si Jerusalem udang dap keren ru iki kentien ya ki senran udah khot kerpang iki khot ka bakhat nyo hado khat khandai ki thu kata bau khot kerpang iki namar kadai kapor haka baki pajba kirangba khamtam baro kat ki bala palat kharasnam ki dei banet se Jerusalem naga banta bani simbanta haka jing khawai ga niam ka jinglat ka ba sisen sisnam te ukhot kerpang namar ba bun briu la se pajba bun bat ong ye ka dei u bun sha ya ki jing kran ben ya ki jing sha pen stom ben but what ye ka jing yap hi bakin sa nar phnai u bat unsami pat hakasingi kabalai wang kami nya kiu si Jerusalem bat on dino yu khun brio ki rangba lingdo bat kinong tho bat kin ye penram yu ye ka ban nyam bat kin aino yu ki gentle ye ka ban ben bat ban sempat bat ban sanar fna yu ndrei ha ka balai ka singi unmi pat tu try Jesu urang dap pen kan mau ki senran ki jong sifang kata kalau kum ka jingerap yaki bakin long ki balapan kre namar haki kum ki briu kim la mudur bau niu kunrat jong ki bodon bor hadu kan ni bole ki kam ki bakrau kan ni bau un susya iben haki briu bau un sya le ben un sya penyap kum ta kim simla ban nget bau ong ka hakas besedang tenah kata kadau uyai ong ye kani kadi kasin ka balai bau ong ni ki kentien namar bakin dup kandup shan napo ka jimut jongki bakani kan ja sisa khanang bakin nong ki briuru ki bala pen khre te kadan kani ka jing ye kandu pat jong try Jesu bat ka kemi jong ki khun sabati ka dukhon ka bar phok ong ndukum ta ka kemi ki khun sabati kala wan hu bat ki khun jong ka da ka kada mani dam yu bat ka depan ka ik nu tingim tep ha kanu kom ka wan mi ka kemi ki khun sabati ki khun sabati kidai ki khun ngamut ki senran ki jong try Jesu ki bakerteng u Jacob badu Yohanes ni kan mau ya kata kum ki khun Kristan ado bangidang khna ba kidai ki nong tong dok kha kidang ye tong dok kha badu try Jesu ulawan ban khot ki wong tu ale bot na dien jonga bat kala ino dak ye kita ki jar bat ye ki ling ka baki ki tong dok kha bat kala let ban bot yu try Jesu tikani ketika kami jongki la sikandai kata kabala ka weni ki rukun nagi long kami ki baju syam ha ka gospel ka baketeng ka Salome ka baju yat lang bat ka kami try Jesu ka Mary bat ka Mary ka nong Magdala ti kalawan khamat try Jesu bat ka penpau ba ka dan ban panu ti try Jesu apa kwa ayu te ka ko ongkum no to hukum makini arngut ki khon jonga kin yo syong wei se ka mon jong me but wei se ka diang jong me haka hima jong me kata ka dik jingkar pa jong ka te Markus te utho bet ba de hi maki ki bala kerpat te le se ka de ka jingkar pa jong ki hi na sedang tamba kila penpau ya kata ka jingkar pa jong ki pat leng ba ka kemi ka jong ki te la da de bet maki ne de makane rek ni sungthu bakane kala ban wan hi naki namar baki sungthu bala se ke jingjok jong try Jesu ya ke hima jong ke perthai kala jan un sau sensyar da ka bor ka jong u te baki la perkhat dupai kata ka position ka kerdan ka baki gendon hangta bat kumta kum ki briu ki don gani ke jingklot haki kum long lang mangi borok ki briu hi ban kwa ya ka kerdan hakata ka hima tikum kinong buat ki jong ulei tela sungkwa ken bandan hakata ka bakham pau khamat mo bandan haka ketiga man lani ka ketiga diang ke jong u
Tikani kekentian ketika man jong nong sensiar lani jong riu krau ketau ban long kita kiba hakmat hakata ka hima ka jong u. Bat ni jusyam ka Bible kata ka jing penan kam yigini kekentian kum ka sam ka basis pa sifo kalen ngamut ka sam basis pa sifo ka dekat ka baningkong hang tu blai bo kran sipang try Jesu kum ka jing thu lupa. Bat pen pau yakani ho David wong utrai ulong hau trai jonga to syong ha ketika mon jonga tat anda ngan penlong ye kinong syun jome ka jingyu kejat yame kani ka de jingyu thu lupa jong ka jing thmu jong ubleu kupa ban pensyong yu trai Jesu ha ketika mon tikamut yu kani ka dei ka kenja bor ka ba khamlor ban iki weipan ha ka hima kita ki ba syong ha ketika mon jong nong sensyar te kini ki senran ha ki kwa ya kani ki perkhat ya ka hima ka bahang ni asla khando ki perkhat bu prai Jesu un sensyar no tang sujia kini ki boleh kran kim pos ni ba kani kanang wan khamadian ki perkhat ya ka hima ka bahang ni ka khando bat kumta ki wan ya kani ka jingkerpat ka jongki tu prai Jesu senang ni ki bagi kerpat kumta ni sempat ka dekhot ka bahdian wong yigini kentian pila bandi na kakhuri na kabanga ngan sadi bat ban penbaptis ya fi da kata gajing penbaptis da kabala penbaptis yanga kila ong hau ngila ti kabapla kini kisenran kini ki arngut kiba longru kum kita kiba klan kiba slur laong bagi long ki khun jong bonages atau kata kajing slo jong ki kum ki sing ki yo ya kata kanam u Jacob badu Yohanes ya kata kilong sisa ki baslur na pedeng ki senran te hakajing perkhat jong ki baki angnot ki thrang baki long pau khmat hakahima ka jong u ki ong ngila te kim su thu la se kai ka bo ong namar ong hangni hakadkhot ka babuat pad uang pinyo di sisa naka khuri jonga bat naka tagajing baptis da ka ba lapen baptis singa wan pen baptis ya fiken kipan ya kata kalong kumapan da ka jing sungla bangin ne tu try Jesu uang pila kyong hoan banle yu baki kindi naka khuri lani ka khuri ka bakum ka bondi mau bat ba an penbaptis yaki da ka jing penbaptis ya ka ba an penbaptis yu tikani ka khuri ka thau yano ha ka ktien jong blai ngi lap ki babon gi jaka ka ktien ha ka ngamat ha ka testament ka barim ka kran chapang ki jing jinjar ki jing mat ki jing pensitom ben bat ki wei try Jesu ba kran chapang ka ni ka khuri ka ba u dei bandi Haka gospel Yohanes kal nong ka bakhat pra ka dekhot bakhat wei wong yini ki kentien anakum tau Jesu lo ong hau Petrus tu su no ya ka tu ka wat lam jong me ha ka jing sop ya ka khuri ka bala ai hau kpa ya ka khuri ka bala ai kpa hanga nganom di ya ka namar bu Petrus persyang banyadai try Jesu baki lawan ban kem yu tu try Jesu wong em bu no ya ketuka wat lam jeme po ka sop jongka hatu nganom ngamdei bandi ya ka khuri ka bau kpa la ai hanga bangandi kumbo seneng no yu Petrus hatu dei mu ban penwit ya kata ka benta ka bau dei banyo bat kai kani ka khuri ka bau try Jesu dei bandi kadehi ka ka bau un se kendo hadian bala kemi u ki jing pensi tomben u ki jing sempat ki jing krenben ki jing bentheu u ki jing penphong u de ki pansingat daga pansingat sya bat ki jing sanar phna u bat hadu bunda yam un mat ye ki jing yap ka besir khai halor ka ding phna na ka benta ki pop jang ka perthai kata ka dei ka khuri ka bo kren sip ye kini ki senran temaki ki kren singan la kumba kitip ka bakat no kata ka jing sya jung unri ngatrai kimtip ya kata bakan long ka hadu kat no dan rei kalong ka jing sisaru ba kini arngut kilamat ya ka bakum kata ka khuri
hakajing im jungki ndakala yat kisngi ki por hadin kadon gajing tho hakam ki apostol kanong ka bakhatar kumno ba u Jacob ulamat ye gajing yap hapo ka keti gajong Herod la sena pereng kisenran de mu ba ningkong ngam kenmau bhai kata la bandai mu ba ningkong u balamat ye gajing yap u Herod sim basencar ka to por ula penyap yo Herod ula penyap ya uni weni kisenran yung try Jesu Jacob tinang tau Yohanes ru hakip singi ke jinglong teman jung ulamat ke jing jenjar ki bakrau hadu kata-kata lebu yu hakawai kesin la thap yu ha ka kenja karai la ni hudek ki ong mo ka badan ka umptiang ka bala pen khloit hadu bala thnam la thap yu hangta den re ka jing ibet jong blai simyap kata hadian pan la let bread yu sekata ka daulan nong Patmos badhang ta ban sya ya ka jingjenjar ka bakrau rengkat bat ki wei pat kinong sya set bendi ki ba ka himarum ka bu tangi ki bala asyir khaitam kinong kam snio hangta bondon sipor ha kata ka jaka ka badap tang di marat khlau ki briuru ki badanta ki berunar sudah nrei dei kum ha kata ka jaka pen ban bo lam yo ru ya ka jing itu pau bo try Jesu lawan ban ai hu ya ka kitab jing penpau ban yathu ya ye ki ban saja bat ba unto khnang bang bat tersitar hadu kani ka singi ki jongi ngidang yo ban puli ye ka kitab jing penpau namar ba Yohanes ula sya ye ki jing jenjar ka daulan nong Patmos te kalong ka basisya ba ki la di ye ka khuri ka ba Yesriem ye ka ba try Jesu ula di kani ka jing pen baptis ka ba la pen baptis yo try Jesu kran sipang ka jing ngam mapo kita ki jing jenjar ki ba ula yat deng ba bat makiru ki la ngam la pen ngam ki ha kita ki jing jenjar na kumba haba ki brio ki yat deng ba ka jing selai haba ki don po ka jing selai teng ki mat ya ki jing syak telap ha ki bada ba syak telap ha ki kalong sisa ki jing jenjar ka bakrau la banyap ru tukum ju ru utrai Jesu ulayat deng ba kata hadu ba unda yam letap yu po ka khandau ti haka kitab Isaya ngi ka dur ka bakum kata haka nong ka sau fulai bo bleu kulari ki brio jung wong haka dekhot ka ba haba melet lingba ki ngangan nong lembat mi bat lingba ki wa kin telap yami kata kadai kata jing baptis ke bo try Jesu kren ke bo mat kita jing jinjar ki bas ngom bakila telap ki jing im gejongi tebat ki senran kini ki arngut ki senran ngamot ki lamat kumjuru ha ke jing syakri jung ki yo try Jesu ki por ki bawan ki banwan tiu try Jesu kular wong pinyo di sisa na ka khuri jong nga bat ye kata la pendap ko mangila ye kren mentan tinang tapat kejinga keren kayat pat sekawai pat kebenta pat try Jesu ai ye kejing hikai keba mangam fi kom ki kristan idon kam nakani kejing dia na kejing kerpat jong ke kemi jong Yohanes bat Jacob try Jesu ai pat ya kejing hikai keba krau bha yangi kristan kejing hikai keba long markhong pong ye ka ei keba ka perthai ka hikai ti hoit kala don khandiat kejingya sngo si lani kejing sngo dom pedeng ki parasenran baki yo sngo bagini ki arngut ki lej ban kerpat kumta namar kiru ki sngo don hok hi banginya don lang ka ju ka kerdan kedukhat bar sau ki thu baki ta ki sphongot ki yo sngo kata ki le bitar ye kita ki arngut sipara kadon kum kejing long kum ki briu mo balai utayun yo kerdan abangi ya trilang terus kata ban ni kejing long jong senran ke reflect bah ya kejing long jonga jongi hakini ki sngi bat hakitu ki nadu kitu ki sngiru kum ki brio ngi kwa kerdan ngi kwa buram hakini kejing im teban kalong kabaladan lupa hakejing long jongi ki brio te try Jesu udan ayu ban hikai pat halor kata kedukhan barusan
haduk ka bar fofra uai ya kata ke jingkai ujisu te ulakhot yaki hau bat ulong pitip bakis iem ki gentle ki le try khle yaki bat kita ki bakrau ki le donbor halor jongki kan omlong kumta pedeng jongpi ningkong upan phai ke jingmut jongki senran sya ke jinglong ke rukom penpau ya ke bor ke burom ha ke perthai wong bakis iem jongki gentle ke bomut ba kis iem ha ke ni ke perthai kidon kata ke rukom perkhat bat ke rukom le ke rukom penpau ya ke ikhtiar jongki da ka bakile kumno wong bakile try khli yaki kamut ya kita ki baki ke sensar tiban ngi ru ngi dang im ha ka bakum kata ka por namar ba ka babun ka perthai dang sensar hi daki bor jang ka perthai te ka dei ka protokol aban ong mangi pen kam hai ta tien protokol ma bah bayat unong sensar kamut happen hap buram yu hap penrit teng haki traffic jam dang ya pet kita kijing khamya kali syuri kun san peng nasadien kulmar lut teng haka jingki kulmar nang pui se ka ba khamma susu namar bale sya pensitom tang namar kataru tikidon ki jingja ki bangi tip bhamo haka ni ka state jungi la ni sikwe ki jingja tikata ka dei ka rukom ka bangi i haka perthai ka rukom ba kinong sensar lani ki badan bor ki penyat ya karukom im hagani kesla khandau karukom im jongki hagabedei bat kita ki baki ki sensar hateng i kinong sensar ki bomle komta tenrei ka bobun balang kalong komta tu try jisu wai ya kata ka bolong simple bha ka jing kadau ka jong ka jing i jong wong ba kita ki bakrau ki le donbor halor jongki kamdei shu tang ba pen pau ya ka bor ka ikhtiar jongki kum kinong sensar ri teng ka dong ru da ka jing le donbor tiu ong ka dekhot ka babut pat kan omlong kumta pedeng jongpi kan omlong kumta pedeng jongpi pedeng jongpi mut you know yaki senran gidei ki ki nongbut jong dan remdi tang ki khat arngut ki babut yu mangam phi ki basim mi ka keteng ka jong ko munong pen imu jongi ni dei ki senran jong ni dei ki nongbut jong baladang ni dei ki nongbut ki jong hatu nginam sim khia ya gani ka jing kentu ka jong bo ong kan omlong kumta pedeng jongpi ni hab ban sim khia lada ni don hakano ka bor kano ka jing pen ko bor ka bawan no blay ne na ka imlang salang ka bor ka perthai ne ka bor ka balang try jisu ong kanom long kumta preng jungpi kamut mdei shu mandon ka jing le try khli mdei bakan pau hakita ki badei ya ka ban syakri u banyalam ya ka balang mdei shu ban le donbor halor kita ki baki ki dei banyalam tu apostle paul u syakri jong blay engamot u apostle petrus wayne ki senran jong try jisu u bakhama khmat du hakasiti jong u ka baningkong kalenong ka basan wong yakitu ki kentien hakadukhat ka baar tatar wong top hin besai kata ka kenhun ka jong blay ka bapedeng jupi da ka basyarai om da ka bale jubor ndrei dala ka man sngo bhai om da ka bakhwan nantoy ndrei da ka jing sngo lakloi om kum ki bale trai khli hlor ki ndrei da ka bapelong yelade ki rukom ya kata ka kenhun kata ka dei ka jing kentu ka bau trai jisu la kentu bat kumjuru apostle petrus upen kan mau biang nang ta wong sisu pat ne hadien bolo ong kanom long kumta pedeng jupi ndrei
wang lada uno ru uman ban long bakrau pedeng jongpi doai bon long usyakri jongpi lada uno ru uman ban long bakrau pedeng jongpi doai bon long usyakri jongpi kata gade kenong rim jong kahima ka jong blai kai pher bak labak na kanong rim jong kahima perthai ha ka perthai ubakrau syakri nrei le traikhle upanya daga jingle traikhle ba teng daga jingle donbor haka hima ka jong blai pan ka basdang na ka kanhun ka jong ha ka ni ka perthai ka balang ka dai ka kanhun ka ba reflect lani ka ba phalang ya ka hima jong blai ha ka ni ka sla khando kat ba empat pendap pura ya ka kat ba empat poi kata ka ya ha ka ba sepen pau pura ya ka hima jong blai nrei la sedang ka hima ka jong blai ha ki donut jong kita ki banget ho try Jisu tuang peneng jongi kanum long kamta kanum dan kata kajing sngo bangi long ki bakrau bat bangingin khmi lenti ki wei begin syakri ngi nrei da khongpong pan ban ong nrei la dau no ru uman ban long bakrau peneng jong phi tu ai bun long usyakri jong phi ti kajing kwa jong Yohanes bat Jacob kalong banyo banong bakrau pedeng kisenran kabala pendam ru iki para senran bat kajing kwa jong a jong firu hateng kami kum kata kum kibriu banganyo ya ka kerdan ka bakrau la kalong hak perthai ne ka balang den rei kadan pat ka condition ka bu try Jesu wong banong bakrau dan kam banong shwa syakri Deka kentian kabala penan kam naga banta ka kentian syakri ini kadai ka kentian haka tenrai ka kentian ka bamut lani ka kentian ka bangi ong ka kentian minister ai bon long minister jongpi tenre la sutu bakla mentai ka kentian abo minister ta kamut te ubasu hukum bet mo basu penyat bet mende uban syakri ti tengkhat hoi hak demokrasi ngdang yo sngo ya kata ka kentien boong kinong sensar ki de ki syakri jong ki pat ba ngdang yo sngo hateng tang mamenta pat ka bapau pat hak praktis kam long syu kumta duna sisa kita kinong sensar ki badon ka donut banong banga syakri yo pat ba nadu ka bajeliu ka donut jong ki hakini ki sngi jongi ka jinglong minister kalong banyo banet traikli banet donbor banyo ban penroy di balada syak tangan ki khun ki rayot ru mnele deng ngamdei banga kren yunu rei ke jingmut junga kalong ba kanuksa hakini ki sngi ka bon bha kom kata ti kaktin minister ngila su thu i ke jingmut jungka menta da khongpong kaktin minister ha ke jingmut ka patan rai kamut syakri ti hoi ha ka balang ngidon ki kam ki ba pher kum kinong serai ki pastor ki teman besan ki rangba balang dan komiti balang bar kiwe ru ki kam ka balang kum kinong hikai kinong yelap kinong penyat kiwe ki kam jong ka balang kidon lalaki jong ki benta bar hateng lepet kum yakini ki kam ki bahalor kum ki kenja pos ki bahalor kum bapet ha ka perthai bar teng lasngo ba nangala don hak tu kapus te kum ubriu badang telat semua kumba ade nganyo banle krau katba hak ketien jong blai ka krenshai ladanga kwa banyo iki bakum kita ki kerdan hak hamat ublai ngala dei ban long shwa usyakri uban syakri ya ka balang ya ka kenhun ka jong bat banganum dan kata ka jing so krau haladi lani ka sngo bangala banet dan bor ya ka kenhun ke jong blai banet traikli nang tau try Jesu ong sisu pat ha ka dekhot bar phnyo balada uno ru uman banlong rangba apdeng jong phi to ai bo unlong umrau jong phi tikani ka kentien rangba ka ba ong try Jesu ni ka bla pen kala khasi da ka ketien rangba ka thau ye ka jinglong nong yalam Tikati ka benta ka basya khamat ka thau ye ka jinglong syakri kani ka benta pat ngamut
ketika baong nu long bakrau ketau kata kejing long bakrau kani pat ukuran sipang kejing long nongelam de urang ba ni ketau yu nongelam de la kemut baong la dau nu pedeng jipi ukwa ban long nongelam ha ka kenhuan kejung wong to ai bon long umrau jongpi de ban long merau ka khampalat ban long tang syakri kemut ba la kloi na dong sedong ban le ka ba batam na ka benta ka kenhuan kejong blai kemut bam don syu naladi kata kejing perkhat ka badai ya ka maladi don syu kai ru nrei ban long kumumrau te hoi habangi jit ban buat yu jisu ban syania yu kum utrai bon long penim jungi ni don kam ban sim swai kata ka benta ban jit ban long umrau jung te bat ban long umrau jung trai jisu ka thoru ban long umrau uban syakri ya ka balang ka jung te hang ni syam ya kata ka jingi kai ka bam mar khongpong na dong sedong ha ka perthai ha ki jeli jong ka perthai unong yalam te mlaban maduri bu de umrau kumnon maduri unong yalam bu de umrau dan rei try jisu ong tao ban long nong yalam apdeng jupi ai bun long umrau jongpi ti try jisu ombo shibu yengi hakaling ngan habo om kumta la sisen perkhat te sngo ko pada palat kata ka kom perkhat mo ten rei kom kinong buat jong ngimdon ta ko pat ka option ladang idei sisa kinong buat jong hap priang bet hap kongo bet habo ong ie kinong syun te ladang-ladang ya sa lor kata ngonong kata bom la long te kemat bangampat deu nong buat jong ngampat kloi man ko ngoyu te wi lo ong kumta te hap priang bat kat banginang sim ya kata ka jingkit khli ban priang ya ka e bo ong mu ngiyo ya ka jing san ka bakenjam sim wi kai e ka bathamai ban nginyo ya ka jing kemen ban long syakri ban long umrau ya ka kenhun ka jong bat ya kata nginum la ban mat la dangim persyang ti umi pat yangi tang ha kata ka jing la jungi lan ka jing persyang jungi uai hangi da ka nuksa ka babatam ka nuksa ka bamla ban len danuru ka dei ka perfect example ka nuksa ka bajanai na dong sedong de wong ka dekhot ka bar fufra kumba ukhun ubreu sim la wan ba an syakri u nrei ba un syakri bat ba un ai la ka jing em ban long ka jing sius pa yiki babun try jisu bun sin uju ai hangi da kata ka ban penla yangi hangni ai de ganuksa hakiwe ki jakau ai de ki jing de ki dur ki dar kum ki farsi bat ki we khanang mangingin la ban but ya kata ka ba uhikai umi yangi tang haka ka jing mudur jungi haka theory manong kumnongan pentrikam ini ke theory teng ka than kata ka theory nrei ai yangi diki belum praktikal ba but hangni ai da ka way ni kita ki belum praktikal na kumno shubut nuksa be yo teladang la sani alo di try jisu ko mu try bo long penim jungate sok teban buat nuksa yo ladanga ie chisai ladanga penat por sabat kinuksa ki ba peni hangi lembaga jingem jung ke ba la em ka ni kesalahan do kila biang bangi ngin ko ngu ya kita ki ba upha ingi banne ti takadau ke jing puli ki gospel kalong ka badan kam lada manga phi ngi somba ngi la puli gospel la bunsin la biang kanong fi empat biang hatu phidabu jing temu ke bak thmai biang ngan sedang ban puli ban revise biang gospel nadu Mattheus ter siu Markus siu Yohanes siu Lukas siu Yohanes pinlap iki bak ham kodor siu bat kham tam ya ke jing im bat ki jingkren ki jong try jisu ki balong kata ka nuksa ke babatam yang bat yafi
Bat kalong kum ka yit khmi kumo ong pat apostol Paul la niu nong tho jong ki sti nong Hebrew ka jingim ka jong u kalong ka yit khmi ka bakrao yang ai phi ti utrai jisu upani ya kata ban wong ru hangtu yakini ki ba kodor tilarangi sem yaki yakatu bang puli mena khandiat naka sithi sinong Filipi apostol Paul ru uban biang ke ju bangingin perkhat sipang ju bat bangin petho bot yu habangi perkhat sipang ju ni petho bot yu kalong kabala banle ya kata ka bau hikai te ndai bangin sngo bangim la bat teng teng pat bangin ai daw in penmi pat ki daw ban ong bangin namla ngathrai kan long jing sungsi ka bakrau yu la dangang ai daw ban ong kani te ka ba sisa ngan namla ndrei habau lo ong kamta umat ban penla yengi ndai bangin namla we la ai ong kumbau khonu brio kamat tu sim nuksa na nga khonu blai la ni khonu brio kumbang ala manga tebat kai ka nuksa bo jereng ni ka khon tang khandiat kan tien wong simwan ba an sakri u ndrei ba u un sakri ta ka baningkong kai dei bhabat kita bangila kren naswa trai su upan sai hakni ka khot ba u simwan bo nyo ya ka jing sakri na kinong bot ki jong ndrei ba u un sakri ya kita ki babot yo te haka lenong ka ba haka gospel Matthews kan nong ka prag de khot bar pho wong kimar siang kidon hakitliu ki sembeneng kidon kiskum ndre khono breu umdan ga jaka tamun bo ka khli balai namarba wan ban sakri bat kumta sim dan por naga bantai lede khandiat ru ban penbiang ki jingdon kam la jong namaru perkhat ye ki jingdon kam jong ki wei kata kade ka nuksa ka bu ai nangta hakat gospel witness kal nong bakhat lai ni kan mau bhai ki tu dang shen hoi ka don ka wei ne ki sngiu trying yo sngo ye ki jingkran halor ka ni ka banta bo dei wei ne ki nong sarai wei ne ki teman san jongi bo try jisu sim ye ka tawal ban sat ye ki kejat jong ki senran ki jong baru wong ba fide ban buat ye ka ni ka wong bo u de ba kham hajing siao de ba kham krau pening jong ki u de nong yelam jong ki dan rei u sakri ki usai mo oi ki kejat jong ki tu ong ye ki phiru fide ban buat ye kata tu try jisu la dangin jer ki babon ki bule nam ta jongi ninum la ban jer lut ha ba kum gani ka por dan rei ka ba kongsan ka bo ong gani ka khot wong bat bon ai la ka jing im pan long ka jing sius pa ye ki babon kata ka de ka ba kongsan tam ka jing sakri ka jong try jisu nagamenta jonga jong phi ki nong pom bo la ai no ya la ka jong ka jing im ban pen yengi nagi pop jongi lani ban siu spa yengi naga benta ki pop ki jongi kai kata ka jing siu spa ka bu ong ni ban long ka jing siu spa ki babun kadai kai kata ka jing siu spa lani ka tien phareng ka ong ransom kadai ka kenja pisa lani ka kenja dor ka ba ai hau try jong no numrau bon plat no yo tau mrau haban siu ye ka ransom money lani ka jing siu spa khnang ba utrai jong tu mrau un plat luit no yo bat kata ka dei ka rukom ha ki por ke ba manchua ha gini ki sngi jongi thap i ba thap don ki jing stream tam ba to le se ngim ong e ka jing nong mrau hak ni nuksa bhana kata gini football team ki cricket team bakanu ka club ka bakwa ye wei bon yele kai no bat ka club jongki hapsiu ye katai ka club ha ka bodan hapsiu ka bahe ka dor mo te ka yesrim bhai kata te ha kitu ki por le menchwa kadon kata ka jing bo iki mrau
badu merau umlong shu trai ladi ndrei kenra jong de trai jong na dong sedong wat ya kajing im jong hiru te mangam fi habakat bangidang long pok kapop ngilong ki merau jong kapop haga gospel wi honest kalnong ka pra ka dekat life ar trai jesu ang tai kentien bakat bangidang yaila e kapop ngilong ki merau jong kapop tebat wong hadian pat jong katau wong balada ukhun pelaj nyimyo ya kajing laj luit ke basisha ti ukhun ublei trai jesu pelaj yang ai phi kumno daga bau siu ya kata kakuna ka baong kajing suspa khnang ba an pelaj no ingi na kajing long merau pok kapop pok sultan bangin long ki balaj luit ban sakri ya u te kani kajing ai ke jong trai jesu ke bakor tam ke bol ai ngi kedai ke jing sakri ke jong kedai ke jing penhir jong yela di hadu ke kerdan komu sakri ubarit tam hadu ke kerdan jong umrau om syud mdai tang ke kerdan komu brio na ke jing hiar kerdan na ke kerdan jong khun blai se ke kerdan jong brio kala dei lupa ke bakrau ba ke jing hiar kerdan ban sim ya kedur jong brio komot ban sim ya kedur jong tau ba uhi ula tau ban penirangkat ila de ban ngi brio om tanggatan rei ban sim sai ke kedan jong ban long ulang kenya na mar kipom ula penihar ila de hadu kata ke kedan khnang ba unyo banirap ingi ban ai hangi ya kini ke jing penim tiu apostle paul ngan pulia biang tu dekat ka ba nyo pra kinong Filipi kanong basan uang gitu ikan tien rei ula pensudai la de uda sim ya kadur merau haba uda long jalong ha kajing sriem ki briu te haba la sim ya u ha karukom kumu briu ula leret ya la de haba ula jalong uba kongu wa dadu kajing yap hoi kajing yap kading panaken kata kadai kanuksa kabangiyo no trajisu sim spare isu la de sim tengkai isu la de ula ailut nagamenta jonga bat jongpi ban siu ya kakuna namar ki pop jongi bat ya kata la penbet la thung da ublei ubon pendap ya kata kam ti wong hakatu hakini katu khot ngan penkan mau biang wong kumbau khon ubreu simna wan ba an sakri ya u nrei ba un sakri kata kadai kabau ai yangi ya kani kanuksa tilangi pen ya ke gospel Lukas kan nong ba arpuar ka dekat ba arpunyo hang turu ngisem ya kata ka jingisrim kan ni ke jing pensai ya ka ni ke jing ongjung ngan puli ni ke dekat ongum ni naba unu bakham krau hey sorry ngan puli biang naba unu bakham krau utau basyong bam lani utau basakri omdei utau bosyong bam nrenga ngalong pedeng jumpi kumuta ubasakri uba minister yafi kata kadai kejingmut kejung uhang ni ti kejing kami lenti kejung u kalong yangai firu bangingin sim ya kabakum kata kerul lanikum kata kabenta om bangingin kwa ya kekerdan kebasyukwa kerdan benlong ban pau kum ki bakrau ki badan kerdan lagalong ha perthai ne ha balang mdan jing penyefer dalong unong sensyar la ni bakrau ha perthai ke jing community ke dei ke juhi nomor ba dei hiu kristan te ha ke siti titos ke nong ba ar ke khot ke ba khat sau hang tu pat ni i ya ki kentien ki ba pen phalang sisu ikani pen sawa su ikani na ka menta jong ni ki kum ki riungen tuk pen kan mau yakini heya yaki sifang kini ki ru da ka ba hukum jure ki akhmat triban om ya pen e sifang ka ktien ya ka ban om mentoi e ru nrei tang ya ka ban pen baklai kita kinu sngo tu persyang smart ban IT yele de bala priang hun do blai kumunong trei ubom dam kamban ran ubaya sambet ya kaktien kejing sisa tikani kejing ya pen e kejing ya
ki kijing ki win ki balang lani hak perthai kimi nai bun sian ka dei na ka jing kwa ya ka kerdan ka jing kwa ya ka burom dan rei try Jesu uhikai ngi dakamwe tikani ki dei ki bo ino hapring jongi kum ki jing kai ki badan kambha namar ka jing ya lenti jongi kum ka balang la kalong ni lum siap ne kum ka balang hasit lu perthai ka jing roi jongka ka jing pendap jongka ka jing thmu jong blai ka syong hangta hoi ki wi ru ki bentan rei ka syong nong rimba alor kani ba kita ki ba u thong banlong ki nong yelam kita ki dei bo khmin ti bakin nong ki sakri jong pat lang jong u but habau kit ya ka keteng ka jong Jisu kata kam dei ba ka kut tang ki put usam jong ka balang lane ki sau kun ro jong ka balang re ka perthai ka bayar ha pedeng ki parabrio bau khami lanti yang ai phi bangilong ki sakri ya ki parabrio tikat ni kalong ka jing kai ka bamangam phi ngin hap ban pusan ba khanang ba ka jing im jongi ngin mat sisai ka jing kemen ba ka bakut jongka ngin ong bangilayo sisa ban sakri kumbau try Jesu ul khmi lanti yangi ban sakri ban long kinong but ki jong u ban long ka jing kerkhu yaki weipat ki paraman sim hagani slakhando ban long ki sakhi jong u baki weiru kinyo lam ya ka jing pen im ka ba u la ai yangi ba kanam sa tambat ngi ri mamakiru kinyo lam ya kata naga benta ka burom ke jong play amen tingile poi se ka ban penwai no ikani ka jingseng tu bleon kerkhu iki baro ki bangleyo ne ka por tengin penwai no ikani ka jingseng da ka bangin yar wailang ya ka jingruai ka ba laispa nyuflai na ka ba thamai jing ruai balai spa nyu fulai bat kumjuru lai spa nyu phukhandai na ka bakhamrim lai spa nyu fulai na ka bathmai bat lai spa nyu phukhandai na ka bakhamrim bat hadien ba ila dat ruai ni ka jing ruai ngan kerpat yai pastor jungi pastor bisi lingdo ba in pelat yangi da ka jing kerku bat penwai Jesu aban seryem kat baim ha bertei dem aiti lot yalade ban syakritam yublei uwana Shane ban wat yangi Gabriel utelo la kachingem karam jongi bansil ya uchi suban Ban seryem Yau Jesu Yau Jesu Yau Jesu ban seryem Yau Jesu ban seryem
Jesu ban seriem ching do wai ba smell bright shalom ulet gilbon sen ban kot krebat yudrai Yahweh Jesu ban seriem Yahweh Jesu ban seriem Yahweh Jesu Yahweh Jesu Yahweh Jesu ban seriem Jesu ban seriem ching do wai ba smell bright shalom ulet gilbon sen ban kot krebat yudrai hai ka jingken ja anta marway hudem usngau bang ban ya solok luk babaha oneng Yahweh Jesu ban seriem Yahweh Jesu ban seriem Yahweh Jesu Yahweh Jesu Yahweh Jesu ban seriem Pajung hopneng namari ni ka porji sulak kingim ka balang barkirungnya baro ya ka banyo ki je pres flujimut naga ktin ka bakhui ki jame ngai ngua try ka dalam nar ka ni ka khubor Mapin kan mau ngia try mamangi kung ki bangai baro ki jing kristan ka balang lu bar ko we ni presyang ban pertubut ikidinjat bagi dalam yang try belum penim jengi Jesus Christ. Tapi bina itu lagi jengi jengim. Nang taban sekri me hakabun ke benta jengi jengim ke jengi. Kerkuat lagi baro. Atau aib ke bor ke ketien ke jeme. Kesensyar ke jengim jengi uai baro. Keteng bedon bor yang try belum penim jengi Jesus Christ ke duai. Tu aib yang try belum penim jengi Jesus Christ. Kejing biar na bom jikut kejing boleh buka. Nama jista macam cebor jeng kejing musim berkui. Kejing sarang kad leman jeng kebalang. Baru kirungai cepat jeng kebalang ni lum siap. Kebalang berkirungai kepada nak keri kejengi. Pada kelang setak kepercayaan. Nadu mentas di bom jikut. Amen.